keble pi baro ngade imes lapad yang aku soalang ngade ikut jong ka Surkin Ud season 1 but ya ka Surkin Ud nyam kepadang syudap man hagani banai mi di nga syukwa ban ai man si mi kini ki wei kinong ishim banta ki banwan man shim banta kan ka season 2 jong ka Surkin Ud bakin la ban ai bakin le bha bakin practice bha ya ki jing rai jong ki bakin om pep ban practice bakin ai the best but bakin yo ban pen I ka sap jong ki ka baki ki don moi kata ka ba ubleu la ai ki bakin nang la ban ki sha prang ha ka sap rai jong ki but nga kwa ru ban shu batai kin dia chapang ki rules ke bangi ni dan hane ka long ba first ki dan ka blind audition nang to ngi wan sa ka elimination round 1 nang to pade ngi wan sa ka elimination round 2 dadap ke elimination round 2 kan dan sa ka elimination round 3 pada din kata pat kan dan sa ka grand finale ti nga wish ki the best bakin le bha bakin practice bha please